Kah New Tribe Integrated Territorial Organization hitu haka arpasantri urempang da kajing ujor persha kajing kena pat ba show officer in charge Sadar Police Station Shillong lar kawai ka video YouTube lapen mi da usanal dodhar ubadairu way sekretari jangka national BJP apa ai jingkra nekela patai kabor uba dan bak dekar presiden ka hitu pat uba balaji jerwa sekretari Shillong City ulong pakatai ka video dodhar ulah kran hiting pepin kelumar jumut perkibalaan pen mi jinga pat yapra apedeng gejat niam kamtam persya Kristan kaseng ko ong begini ke jingkran ki pen pakala ya ka history bak dostor jang khasi benar bagi pen mensau ya ke jinga sa jinga jan apedeng ki pat ba ka hitu kentu ya ki pulit begen toket ba ya kan ikam kot kumkaan lor ka hit speed kanang bak jinga teli ke jinga suk pat ba pat keburam ya baro gejat niam ke scam Tribe Integrated Territorial Organization itu one sini sepo Sadar Police Station ban one ujor ejar yuni Sunil Diodhar waindu tahu Sunil Diodhar saba yang agi jingkran bagi pagi ke depan tip ini udah politician lani ubrio besedon benta berka Bharatiya Janata Party lani kata BJP ulak teriru kumpulan National Secretary jangka BJP but udairu ko in charge jangka BJP apo Andhra Pradesh but udairu utau pracarak organizer jangka RSS udairu volunteer ang to but udairu bayajan du hakapor ba yelap election hau arajar khatsau shaka election Lok Sabha but Narendra Modi but udairu ubre uba syang keleng jangka neka notice ubala tiknya ubala syang bas kuat yagiu kajingwan ai kan ka FIR mta kasi halor ba pilai katu ka video ka ba Ukraine jot ya kan yam Kristan ukeno ya ka sarkar ukeno ya kan yam Kristan Ukraine ya ta ka kentian ru ta ka ba ong yu bisu ba udai tau nongwei bom dei u bakha basa ang ni hapo ri khasi but sakoi ru kanang bangin pendi hiru syaka perthai ba kata ka ri khasi kajongi kibreu ki ba syong hani kilong ki ba kumno tengi na kalian ko jingi pendi be swa dengan kon ko jingi haka jing ai kan ni ka FIR mta ka siru namar bula kren benye kita ka ya ka niam ki badan hapo jela ko jingi te nyelap ha ujor ru to sekretari jong Shillong City ubadai na ka niam tenrai ke balingi pak kanang bangin pendi ba hangni ki Kristan bat ki niam khasi niam tenrai ngi long bi spara himdan kum ka ba ki wan kuntho na ki ba ki wan brainwash dikte ki breu ki manabat bat ha ka to ko jingkran phi lai hi tharai bat ha ka YouTube ka channel ka jongu hang ne ngi la wa ha ka FIR ngi la tho bat ni la mention ru ya ka to ka caption ka bat watch my speed in my khasi tribal language in indigenous faith conference bat ya ka link ru hang ne ngi la mention lang te ngila batai syai hak neka FIR halor ke jingkran ka jongu ka video jongu ngila download bala dodong kam hak no kopor ngin sa submit hang ne bat ngako aru ban kuntiu yaki pat nong song jong gobri New Tribe ba ngide ban pengor ngide ban long ki basian bangimde ban sa brin was hakum jing kini ki jaj ban riu namar uni ubriu ka jingkran ka jongu ngila i pau syai bu kwa ban perlong Manipur ya ka jela ka jongi paling akran kumta nomor pet gitu ki kentian ke Ukraine kilong ki bakor hadu kata bagi unut ban insol buong bahang ni ladang ngimlong Kristan ngimyo surat ladang ngimlong Kristan nginum yo kata kayeng baduk tumning tai ngan su ong yu ngakpa ban pha kan ne ka kurbo su tu bekar anong bin tau bakaran je katu ka kentian pojat ka baben je kan niam namar haka jelah ko jongi ngi buram dia barok hakiniam ngimju benya kono kaniam haka jelah ko jongi namar dangi pe hi ya kariti sensar jong kari India rula de pipe na du presiden ubarim du bala kalaut na Dr. APJ Abdul Kalam ru de muslim te prime minister barim ru udai naka niam sik te de pipai wat ka hapo ka India ketika secular country te habangi pe na kini nodong sodong pat ke ka ba ngi sngo sat kata kemensian nomor ba ulah keren tomet hadu kata bangimla syuban pedang ngai la dia bat ka para jongiru ngi pas na kita ki institution kiba penyat kita kini am ba fair ngimju sha ong ba rung
pulia nak ni ke school wat lagi siau by school tang san pau tang kai sistem ru kam chu don kata ka bangin ong bangin hap ban kelaniam mju udon kata kumbaki la kono kumbaki la alech maki but ki ong ru ba kani ka sarkar kumbong menne ba lada long niam kristan yok kita surok ni kita hendrai uklet tot bani I ba hang tai harngut ki minister ki deina kan niam tenrai hang tu shaw u lale ya kata ula keren to met ula keren bakla tengina kalian ko jungi jing sisa nyimdei banwan IFR kala dei ke benta jong ke sarkar ngangai I phla sisa do kata banjin ba keren do khasi keren do mdei bo kun tho tan tang kan kum tai banjin de keren de seng balang da banjin keren de no gi kinam hapo tangkat ne kata la ambulami kita ki he sarkar ki he pulet ban ai de kasumoto rei hendala ia dei pat kum kini belai ki ngap jar hato ba kitiang ya kata ka sarkar ka ba don la ne kitiang ya kata ka kenhon ka ba ki u ni u breu don bentaka bor ka an kamla ban penstom ye kumi gini ki jat breu Nashim to yung insashim daga wake action ka bakam jam ngila ban mi war samanan ru ban yatrali ban penrem jur khnang ba kanum jia shu tangai kanem kristan ban ri wat ikino kinem ki ba don hne hapo ka jela bat ni berngem ru ikino ki jak ban reu la kano kanem ki ba mut ban pen pra ya gari ka jak ban reu ka ba e ko jungi ngim kwa ba ka jela jungi ban kala manipur namar ka jungi keren ko jong u kla shai hi pau kadar ba kumno ngi dei ban ya bam no prakasi namar kila ula tip shai ka weakness ka weak point namar banga haban kran mi ke jing sisa daka baki wanra ye kita ulai I ba ka jai benre we jongi kidang tangan ye kata ka scheme kidang tangan ye kata ka school kidang terang lo gini kita ta kada usim ka bu ban kran jot ye kan ni bat ni dawa na ka bar ka an je de ban pun stam be yo kat kum kariti sensar jongka lindia bangan pun kot ye ga jingkran ngakwa wan pha ga we ka kurwa suni sunil diodhat ba ukran ni ka to ko ukran da kentien kasi pat uben ru ya kit ya kata ka niam rei udai ban tip sai pat ya kentien kasi la tho la ta ru thamar sinjon pat ukran ru khendiat ya kata ka historical da ko bo open pau ang ya kata ki Indian dogs kini kita hapo ka history wong Indian by accident kasi by blood ngangan kan beto ko basai ho ni so India dang ho khat khandai spa so pupra kan yo trik ko gas khandai spa so pupra ide ban ye sai ya kata ba amdai tang Indian by accident Indian by forgery ru kadai namar hadu menta yangi la thok la chukor gila klet ya kata kan national solemn lembaga instrument of accession ka bangi la pediang muhor ru governor general but ni usunil dar pi deban kan mau bahasa ban keren kono dale ya research ba tip katu kentian ke ba mi na pi ka ba fikran ka dialect ka ba fikran ka dei ba wanra do ta unong we ndei ro wanra de kata ka seng ko jong u la ne ki seng gino kan hon te ni ka jai ban ri ko jong ni brom ya kito gi ba no senyang na ka benta ban perempuan ya ki dak tho jom ka kumbala benrap ni presiden ramba jungi madan bok te ngangan cikwa ban kemau bat bangan keren na basai ya borok ki pai baru bat kuju yang ni usunil dodar ba ngaru ngade nakalong yeng bat kalong yeng kalong sem badang long nyam kasi hayeng jungi kidan ki belalong katolik kidan melong pras kidan melong trompet kidan barok re keempat judan ra kanu kata ka jungi surut apreng kanyam na kanu ngimpat ji hapet wat ngelit school ngipak ngapas ngi school nak school nang ni nompak slok kum napok BK Bojoria nanta napok Christian Academy bat napok Martin Luther henre ngimpat ji keli ra kata kanyam jungi na menu kani kalong ka bapela ba da ubreu banabar unwan hang ni apo ka jela jungi banwan kentho ya kata hoat nganget mah ba ka education ka health EA ka duna kata ka infrastructure hapo Meghalaya anrei kamdei ra namenta kata ka nyam kamdei na benta jong ka nyam EA baki duna lot kita brokai anrei ka dei ka jingfiel jong ka sarkar mendei tang kani ka sarkar bamenta anrei wat ki sarkar ki bala adap bro ka dei ka jingfiel jong kini brokai takada ka sadan kata ka jing duna jong hapo ka infrastructure kum ka health nang tapat ka education ha ki duna lot kini brokai dai nakani takada ki breu kum gini ki jat ngalai marbale yala jong ru msyang adan kum gini ki kenhun ban balik school balik ngi ki perlok jong ki balik school station bar kum no ki syale kini ki boong ba ki school tat station po dakhar nakama perlok jong ru udan ki bayok kum ta
tamba kat no ka jing sinchar kat no ka jing e jong ki kat no ka jing ja jong ki satai ki hap ban long kum ki marau ki hap long kum ki so ni bala lek na du dang ret ni balai i bala sa ang tu ngitip bakum no ki ne ki pen biet ba ki pen brainwash ki ong ba kanyam khasi ba kanyam Hindu ka long kum jo em kanyam khasi ba kanyam Hindu kam dai ra ka jo kadai lala ka jok ki Hindu ki dei kita ki idol worshippers ki idol worshippers ni ki nyam khasi nyim dei ki idol worshippers ni dei ki animalism na kata ka jing ngai kamariang takadang ngidan takilei kilei lom kilei sa kilei ai barokan kajing kata kajing eper begitu kajing sosi jonga kalong ba gitu ki beri ki basyang hang tu ki perkhat kajing mut jing perkhat jeng ki kalong bakum no ba wat ya kata kimtip ban differentiate kimtip ban ya ka history la jong ro kimtip kirikhe tahat katu kalong kajing brainwash gitu ki kena ro perkhat kalau we jeng tu ki kena kan lek chano para maki hi kini surat para mangi la sya gitu ki lawai jengi maki hi kini surat para khasi para doa para senam kani baro khat kadai kajing busuk ngam ong tang yu ni anrai baro kidan ki wei ki breu ki ba besar ba persang menlek kum ni kibun kita kisang ki bami kisang VHP kisang khasi muslim mi air kimi kini kita ki besang ki ba busuk ba bapuk suki ki balik ban penkelai ka ya ka demografi jang kan ni ka jaka la sya dem kambam na tangkat ni ka tu senam sampai ki khasi ru kin num kin sakala minority hapo ka state la jong ni salong ki ret pat state la jong kum balong haki wei ki state kum ka Tripura ki wei ki state apo north east ti kum tahi ngamaham ha kum kini ki jaj breu ba phimdei ban besot iu ni usieng nyapat usieng jeng seni hapreng jengi ki pat ba hapreng jengi ki para senam takda wat julek kum kini yo pi babe hadian habot pat ku boleh syukur